Sembut Menteri Rangpa Jong Kacela Umas Sniawbhalang Dhar Ulong ka Jingyok Pencur ka Jela Meklia ya ka official language ordinance arjar penriu kalalong ka Jingsa Kenmau ya ka Jela bat kabel sim da ka Sorkar MDA kalabayalam keman da ka National People Party NPP sembut Menteri Rangpa Jong Kacela Umas Sniawbhalang Dhar ulapan paro ya ka Jingmuncur ulat ia ka ordinance ban itho ia ka ten khasi ban garo kum ka official language ha ka jela ka balalong ka jinganut ki pai ba jong ka jela shosho umasnya balang dhar ulong bakane ka mat jingdawa hapo ka jela kalalong ka balaslam ha ka ba tang ka National People Party NPP ka bala ban punurlong ia ka kum ka jengkwa ki pai ba ka si jantia bat garo Kumta nakaliang umasnya Sniawbhalang Dhar ulai muram ya kan National People Party NPP hakaba udon menta kabala ban pendep ya ka kam kat kum ka kular barkikam ulong ikren kamjam bannya ka ten halor kene kaman ula penrap barulong paya kene ka ordinance on sawanra hakayik nor bar snaan ban penlong an pura bat kum ban supengkut bat ong kandiat halor kene kaman ki pajba jong kacala meklia kasi jantia ban garo la barong kidon la kanong rim ban pensong no rim ya kano kaman ba ka Sorkar jala kalale henre ban ong da kumwai pan ngimtip nakata kadaw kabor hak election bon sen hi ki pajba kidon ya kabor ban ya kam kaba kham krau ya ki aka baro henre ban syukop bat sorong kalong kabama namar ki nong tha words kidon la kabor ban penrem bat penjob yau no candidate hakino kino ki constituency namar kata kumban ong bat ia thobej baka voice of the people party VP kan la bet ban yakun hak election arjar bopra namar kiwe ki party kumbal ia hakiransan social media hakini kisngi kimi lakmi kirung lakrung nagawai ke party syakawai ke party klamdon ya ginung rim ki pasyaban penpau nakata kadau ka voice of the People Party VP berken National People Party NPP kelempet lapnong kin labet ban pen ibor ya kawai hak election arjar popra ladak kinong rim trekam jongki kine skem bat skem panyo sensar house nem arjar popra tungin sepen hakini kisnem kiban sawan kublashibon